Kakasi Students Union Art Unit kabahap hapo ka Umsning Circle haka arpusan tarik naitung kalayo ban pli pai ba ano ya artili ki sem up kali passenger shed haka Shillong art he bar has adret balatay ri ki dekhot ka seng jaga te ka unit bar yakani ka jaka basna yakani ka sem up kali lais ngo bha de ki briu shimet jong ka te ka Shillong Lasa khiru hakate ka singi ya ka jingpli ka te ka sem up kali da ka jingdan lang usamla shem phanglang el mau phlang ubadei ru vice president barim jong ka KSU senkme haka jingdan rangkat usamla James Hitler mau phnyang general secretary North Khasi Hills district unit bad ubalong ru secretary legal affairs KSU senkme u prosper lingdo president's art unit kinongkit kam Shillong jong ki te ki artri ki Shillong ki de khot ka KSU jong ka art unit bad ki we Usamla Shampanglang El Mau Plang bar usamla James Hitler Mau Pnyang habakran hagate ka sngi kila kentu ikipat ba ban pendan kam hok hagate ka sem up kali ban sumar ya ka naga benta ka jing mentoy jung kipat ba babun balang khnang bakan wanra ya ka khut ka suba bar ka jing itnat hasnong hathau sai sien ngapun bena ba kini ka cakap kali laplet pat ba nandu mentang sngi phala penakam ya kani ba penakam hok ya ka kumbala thmui ka daka KSU sat unit publishable Pembina begini cakap kali play pajba amtasi kap santring.